pau gi sngongu yu play hagari ga sngi ka pang yo ban teng biang yak ban sam yak ka tien ka jo play hagari ga sngi but na ai ku play pi baro lang ru masngap yak ka tien ka jo play ai ku play fi ka kerteng ka jo Jesus Christ sha bangin lek but nga ni ka por ban sngap yak kular ka jo play na kam ta jong ni ka sngi na kentu yu pi ki bom pat subscribe ni ka channel nga la ka borom yu pi nga kentu yu pi sngo bha sa subscribe but sngo bha ro sa share lem yakani ka khubor la ni ka program shi ki perlok ka jong fi ki ba ye ki ba thoin ki jong fi ngi scam ki mat jingker khu haba ki snap yakani ka tien ka so blai leng ba ka ni ka program ki blai shibon ka jinga shib dalang ka jong fi ba tungi lek bat nga shi ka kular ju ka tien ka so blai hagari ka sngi ba gi tips scam ba ka ni ka sngi ka bo blai un nang yalam ni ka chi imchni un pa chat boring but community ke ek ba crown ha ka jing im ka jong pi namar pi shakri ni shakri ya ublay uba crown habangi community ke ek ba crown anoi fi kapin sngo tnat ya ublay kata hi ka long bang ya ublay bo long ublay uba crown ublay jong yi long ublay ba crown ba don bor un le ke ek ba crown ha ka jing im ka jong pi tung ni pet ngai ka kular ka jong ublay na kam da jong ni lang baro ha ka ni ka sni da ka bangin puli bat nga na ka kitam Isaiah kal nong kaban riu pho ka khot ka khat sao kito ki bala ban ben ya pha kin sawan ban dem khrop ban burom ya pha baro kito ki baju i ben ya pha kin sadem ngon ha ki jat chong pha bat kin khot ya pha kan nong ba utrai kin khot ya pha kan nong ba utrai kini diga kulan ka jong blai na ka banda jongi baro se dona pedang jong pi pia lemba kumbani ko por jong ka jing sha ban ben sha iben sekidon ki priyo ki bawan ban kren persha ya phi de ki ktien ki ba klem ko ki ktien ki ba penmong ki don ko jong phi ki ktien ki ba penja burom pi sekiwan ban tit jingkhang ying jong phi ban berngam berset ya phi ban madan ya ka kerteng ka jong phi ban penja burom ya ka kerteng ka jong phi ki ba ye ki ba thon ki jong phi ka ying ka jong phi ki ba thmu ban pen kelon ya phi ki ba up community la no ba phin kelon no ano ba phin phaidin no ano ba phin hap no na ka jing namar ki don haki ka jing bishni ba phi roy phi man ba phi kiu phi job phi sei so ka don ka jing bishni po jong kina ka daw ki wan ya ka ban krani ki ktien ki ba snew happy kita ki ktien ki ba wan ban kran ban phi ban penja purom phi se ki la mong ya phi ki la ban pat ya ka don ka chong phi ya phi pat to no namar ba phi syak iben syak kan ben syak kan no bom dei syak le ben syak kan tan syak tharai sliu lani ki kentien ki ba ki kren ki ba da thang sha haba pi mat ya da jing syak kren en reina ka liang ka jong pi na ai men simi pi ndon i ai ban siu ka liang ki da sniu pi wat lek shaki ban ya nya ya mai bat ki ndon i ai ban ya mai nya ya ki en reina ka liang ka jong pi ka long jiet ban ngap cha jiet ban yai sha nagaliang ka chong phi ka long song ha ki jat ki ju try ha ka jing duai ale phi jau mat phi yam phi snow si yam ha ki jat ki ju Jesus Christ ya tho e ka jing mat ka chong phi baro how Jesus Christ udon u jisu u yo i ki umat ka chong phi om tang bu yo i ba phi jau mat rai lang ki umat ka chong phi ba do le i ai na ka banta chong phi phimdoni ai ban shapting i kita gi bale sniu phi phimdoni ai ban siu kaliang ki lani ban khnyum ki lani ban kno bom dei ki lani ban siu kaliang ki ba sniu phimdoni ai ban le kumta na kaliang go jong phi sngap ja yaisha bat siu kaliang ba na ka ba ki para bri ba ye thu khana ba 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 ye ka jing ba jo ki wei shi ki wei pan phi song thai ho trai ri yeladi ha ka jing don ka jo plai ri elade buri elade ka jingdon ka job lai nang bu bet shu elade namar kandon ka por ka bu playing anoi phi ha ka ayom ka job lai ka por ka job lai un Kyntiew te ya phi un ra ya phi un penot burom ya phi ha ka jaka ka bala pencha burom ya phi ha ka ta ka juk jaka un Kyntiew phi un ra ya ka jingim ka jong phi ha ka ba play un nang pendap jing e play ha po jong phi ha ka ba kita ki ba shun ya phi ka we gisni kin sawan bandem krop ban pendem api bat kin sawan ban parma api aku gisngi kin yo ila di bakila bakla
bat kin sa sung thu ya ke ka bakile bakla bat kin sa kalabamun bat kin sa pendem krup hakmat jongpi bat kin sawan ban khot ipi kanong ba ka chu play kin sawan ban burom ipi ha ka we ke sngi namar ba play un ra te ke chingem ka jongpi anoi ipi ki ba shun ki don khndian henry ke ban ye ipi kin long shibon ba nang ne shakaman ban burom ipi kin don shibon ba nang ne shakaman na dawat ju shep ting ya ke ka ba ki brew ki le sni ipi brew un la ban le ayu ipi ha ba play udon ha ka liang ka jongpi habo try udon bat pi ubri unha bale ayu ki brew ki bale sniu kin la bale ayu ipi mar kanu kanu ka atiar persha ipi kan om larkam kanu kanu ka kentien ka pencha burom ipi menta anoi ipi kan om larkam nambar utrai un penon burom ipi nang ni sakaman ma pi buri yelade ha ka chingtan ka job lai penlen yelade ban ngap ja penlen yelade ban yaisha penlen yelade banom yania banom yamai penlen yelade siu kliang bai na ko ba yaki jiet ban kemen hau trai hak bokum gani ka por la ka thang ka ben sim ka jong pi la pi pat do not pi smu si henry jiet bai ban pendap ile de ka jing kemen jong bai baru don uba e pi utau du jesus udon bo priang e pi utau du jesus udon bo christian e pi utau du jesus udon bo ma e pi utau du jesus udon uta kan uban pedan buram e pi uban ra e pi uban le kamba ka chim ju pi utau du jesus Jesus mauru ulamat ya kajing sya iben sya nyoben halor ka ding pna sya kentat halor ka ding pna ujiet ban ngap jar ujiet ban ong kopa to map ya kina bakim tip ya ke bakile bala penan burom yu Jesus hadin bolom mi pat da kajing tam utrai ru penan burom mi pi nang ni skaman yang scam not scam bol utrai ban klan bahai la di utrai jiet ban kemen utrai jiet ban shakri utrai jiet ban le bai ya ka ba ni skaman namar uplay un sa pendar burom ipi but perlong ipi ki priu kin sa khot ipi kan nong ba ka jo try ka ngon ka burom ka jo play kan wan yar ha ka chim chu pi ha ka yeng ka sem ka jong pi anam don bala ban pen kelon ipi ho try un Kyntiew ipi don bala ban pen yar ipi ho try un ka liang ka jong pi u ei kan ki ban yal he ipi na ka liang ka jo pi ka long pen sngo ba ba yo play le ba ya ka man ka jong play jiet ba ban ya sop ban ki brew baro jiet ban map ya kita ba let's new pi jiet ban priang ki compare kum no ki long namar play map pi priang pi khui pi un ra pi un Kyntiew pi piru le kaliang kum tai ki ber kum cho yang ini Aisha ban ki para brew yang in siu kaliang de ka ba yang in jiet ban Aisha yang in millennial de ban don ka ching doran kat ka cho play namar play un penan porom pi ba de ka yeng ka jong pi nang ni sakaman ni ko por ngan duai na jong fi wana kamat jome ko pa leng bo jesus ban duai na kamanta ki bas ngap e ka ktin ka jome ni ka po da na pleng jong ki pat ka do no ki mong ka men siem sngu si ki thang namar la kren ben ye ki ko trai la i ben ye ki la nyo ben ye ki la kentat ye ki la penja burom ye ka kerteng ka jong ki la penja burom ye ki ba ye ki ba thai ye ki la kenok bom day ye ki ko trai jesus lai ko try habaki mat ye dikajing syak berngam berset habaki mat ye dikajing syak kren ban cak i ban kapat ka dok non a play a duai ka bukum ka ni ko po men sop span ye ka dok non ka bomong ka jong ki ko try pendap ma me dikajing sok ka jome ka dok non ka jong ki ko try pendap dikajing kemen jome ka bor ka jome ki ko try a play men pen khia ye dikajing mong ye dikajing sngo si ka baki ki mat a play na duai men pen yeng pat ye ki sa isen pat pen kubor pen slek ra Kyntiew me pen burom me blai kita ki ba shun ye ki kita ki ba iban ye ki kita ki ba thai sniu ki de ba kenok bom day ye ki ablai ai be kita ru kin kalabamut ablai tuan jesus ablai kin sulthu ba kilale e ko bakla bat kin wan bat pendem ye de ko tuan jesus ablai ko try men sumare ki khon ki jome ko try nang ne shakaman le ka nugo nugo jingsha le don bor ka jingsha kenok bom day men weng no e ka bokum kata try ka nugo nugo atiar persha ka bawan ki khon ki jom men yada ka nugo nugo ka jing sniu ka bawan haki men kliap no e ka jing sniu baro ablai men pen klan ki khon jom men ra e ki men Kyntiew ki pen roi ki ka bokum ka di ka por pen burom ki ha ka bokum ka di ka por ko try jesus ablai ngech scam a try ki ba shun ki ha ka we ki sni an sa hot ablai ki ka nong ba ka ko try ye ki khon ki jom ko try jesus ablai try men sumari ki khon ka jom men ai ki jing start ka bokum ka di ka por men
dap iki de jing start blay de jing ai de jing sok de bor ke chome Kyntiew ki ha bakom ke de por ai bor ki kan ke por bikin sno bai tang hame kin shanya bai me ko tran ji sok lai ai ki ka jing ai bikin la ban yai sha ai ki ka jing ai bikin am siu kliang de wasni penban kin siu kliang de ba bai penban kin le bai ka jing le ka ba ka ba dei mi twai la hakmat chume la khamat chu ki para bri rukum chu lai trying a doi rukum chu na ka bantai ki bala du ka kam ka jam tang na ka daw ju ka jing sha ka no bom dei a playing a dry ben pen yo pat yaki ka kam ka piang ko tran chi som lai don ki ba sha bringem berset don ki ba sha try ka no but ki don ka jing tu ba on weng no iki ka kam na lai na ka jing try blay men ya da na ka kum ka por men yeng ma me men ya le ni ka thama men krishan me ko tran chi som lai men ai ka jing start at pen bait ma me ka jaka try ka chongki la ka don ka jing a pair jing mot pen ban kan wan biang ka jing a so tho jing mot ka jing long ka we ha ka jaka try ka chongki ha ka jaka ka ki don ko tran chi som lai try men sumari ki ablay na ko sneo ya dai ki men krishan ki ko tran chi som lai na dwai ro im ba pang ki shitam ablay ni ka sni na dwai ba ka jing pen khia ka jong me ka ba da try ka ba tuit na ka met ka chume ka na tuit no ha ka met ka jong ki ko try ba da ka jing jingam snamu ji sunga kren ni ka jing pen khia ablay ka na tuit no ha ka met ka jong ki khon ka chume isnei ki khon ka chume ki ba pang ba shitam pen khia no ekine ka jing pang ka jing kro ka met a be ida ka jing pang jing kro da ka kerteng ka Jesus Christ na tu mak na shop na be ida ka jing pang ka di mi na ka met ka jing hukum ni ka jing pang kan ja no kan kria no na ka met ka jing ki na ka kerteng ba ka snam Jesus rai men ta no ida ka dukhat met ka ba mong ka ba tulot ka jong ki da ka kti ka ba mong ka jong ka trai ta pen khia sop spanya ki na kren bi ka dukhat met ba tulot ki im kin khia kran khlai un ki im biang ablay ki de khat met ki basapo kin kim kin thmai biang da ka bor ka jingjingam snam jisu sat de ka jingpang de ka snam Jesus Christ trying pen bana to pin long bala pen khia no kan de ka sngi de ka bor ka kerteng ka Jesus Christ try men kar khui ki jingbam ki ba ki ba kar khu ablay ki jing sumar ka dawai ki ba ki yo ka hospital ki ba ki lai men kar khu ko tran Jesus ablay men ya ashwa de ka jing sumar ka ba ki dei ben yo ablay ki yo ka sumar ka ba dei biang ka ba kar khu le ki kamba ki badam yeng bapang ki bom sumla yo ki sumar pen khia janai ki bala thia bon banai bon stem pen khia kran ye ki ko try ki la ban yeng ban ya play kam ki khatmet ki bala tlot pen bana na du de sni long im ki khatmet ki jong phi de ka kerteng ji so long khia de ka kerteng ki Jesus Christ na du de sni ki khatmet ki jong phi trying a IT no ki blek ki men le ki kamba men pen roi ka jing long ki bakin mat ka miracles can mat eka kamba ke kampala ko chome aga met ka jing in ko chong ki ko try teiru ka yeng ka jong ki se sen men pen thmai ka jing dai shi kurem pen thmai ki kon pen thmai kurem pen thmai ka long yeng pen thmai ka jing dai tap ka yeng ka chong ki ka snam jme loi ka yeng ba kan song sai try men tei men pen wan dur lot baro ki khot ka yeng thau thmai lot don ki bat lot man sem ki bom julat jinga seng kta e ki khot ka yeng ki bat thak ban jinga seng ban shakri me kin sedang ban shir hembiang ban shakri me ko tran chi sop lai don ki bom ju sangap shu ki kmi ki kpa kta e ki khon ba kin sedang ban buram ki kmi ki kpa kta e ki khot ka yeng kin sedang ban buram iwei kin sedang ban yogor iwei pen khia e ka jing dom jing bitar pen khia e ka jing long bas new pen khia e ka jing mot jing perkhat ka jing blen ka jing le ka jong ki to ka jinglong ukres kan yo jaka ka jing im ka jong ki ni se khamat pendap iki do men sem khoi ka jing start ka jome pendap jing ai pendap iki ko tran ji sob lai dama me hi ka jing im jong ki ko tran ji sob lai kin don ka jing im ka jome kin im ka jing im ukres kan hasla jene ka protein ni se khamat pen thmai lot ya baro addiction jinglong bas ne ka te ka kum jinglong bala bathat no da ka kerteng go Jesus Christ ngap pen jat ka pen pra yaki kut jong man ka jinglong bas ne ne ka jinglong jing im jong ki ko try long bala pelat no la pelat luit no da ka kerteng go Jesus Christ ne ka sngi try men pen pai ki baro shame hi ka try men ka khuru kum chu ne ka sngi ka jing try jing ta yaka kam ka jam yaka kamai ka ji ka jong ki ka jing try ka jing ki ka jing puli ka jing puli men ka khu i wei poi men ka khu to ka jing ka khu ka jong Jesus Christ kana tuit no ka jing em jong ki ne ka sngi ai jing job ai jing stand ai jing ai ki ne ka sngi alami ki Kyntiew ra penan buram ki ko try pelat ki ne ka sngi pelat ki ne ka boi thap jok bo man ko try Jesus lai pai ki baro lang shikalenti ka hok nam ta ka kerteng ka jome try men sumari wei poi ne ka sngi pen khia pen khlan pen man bahai ki ye shem ki jiran kam jong ki
try ki ba kerdu men ye shem ki jon kam ki bom don kam men ai ki kam ka ba jam ka ba biam ki ba red ka kamai men Kyntiew ka kamai ka jon ki ba mat jing e ka jika trai jika kta ablai men kerkhu men pen khia men pen bhai e ka jing trai jon ki ka trai phai ki break ba bha phai ki break balong jing kerkhu ba ji em jon ki ya shem me ki jon kam jon ki liang baro na it no i way pu way ki blai ka jon me sumari ka yeng ka jon ki ni sni sumari ki khon sumari ki kurim sumari ki khot ka yeng ka sem sumari ka kam ka jon but pen phai ki baro lang she ka man ka ban janai ka jon ka trai pen poi ki ka jing thumu ka jon pen poi ki ka jaka jing kerkhu ra penan burom ki pen khia krani ki met men sem jing ch perkhat krani ka jing khia aga jing em aga yeng ka jing dai aga kam aga jing puri ka jon ki aki liang baro kin khia kran kin roy kin man ba na ka kerteng ka ju Jesus Christ when Nazareth net wai amen amen blain ker khui fin ki wanam shepting wanam written sin buri ela de ba ka jing don ka chop lai kan do pinang rung shi ka jing duai pi shani outrai pi ngai ka ktit ka chop pi it shi chu de ka tai ka de ka jing buri ka chop pi ka jing don ka chop lai ha ka jing don ka chop lai on kar khui pi on ra on pen thumai on pen buroi pi pat ki priu kin sawan ban buromi pi pat ki sawan ban penrit ela de hakmat chong pi ha ka ba anam don banot ban le prasha pi or trai ulan ka lian ka chong pi ul pran buromi pi Ublen kur khui pin ta ka puram ka jom lai amen